Hagani kasi kasi potrik u December kabadai ru kasi ke International Human Rights Day lani kasi ke bangi kynmoo ya ka hok longbru manbru saklak ke Pyrtuh kum ki nong song snong jong kani ke jela ki badai ru ki redpai apo ke ri India ngidai ban kam kenti sa sisen ya ki hok ten rai jong i kat kum bala sanjur hagariti sensyar ban ngidai ru ban kynmoo hagaju ko por bangidai ban buram ban nyokor ya ka hok longbru manbru jong i wei pe wei nong song snong iba im hagani gari ke balai lo gari India borok wei dan artili kimat ki bokongsan ki bangidai ban ya kren ban ngidai ban ya tai banyak ha kum gani kasi kawai ngidai ban dawa naga sarkar India bagadai ban pendam no ye ki an iap jekor kawai ni kita gadai ke Armed Forces Special Powers Act kaba latrekam na duga snem kakandai spa san pupra kani ka ai bor lut haki sipai bakin kem wat bakin penyap no ye ki briu ki baki ki suba bagi dei ki leno lani ki rip king atia bat dang haki ni ki khindiat singiru ngi i ye gejing ye siat pathar hakabas deki phomut ki mensim ki ba lui ki la shudo e ye gejing im gejong ki hakawai ni ki snong ga badan ha Mon district ha Nagaland bat kani kamde ka sien ga baningkong ga ba ki sipai jong gari India kin le kumne but dagani ka Armed Forces Special Powers Act kamde tang ba ka aibor gi sipai enrei ka yadaru ye ki haba ki le ye kum ki ni ki kampentri but kaba kampen bitar susu kalong ba katnat trekam sipai kala pengkesan hakmat jong ka ying seri ba ka ong ba ki ain ba ki jing pisar jong ki riu pai ba lani kita ki civilian law ki dei ban kendria sharot haba ka ya lenti ka ain ba ka jing pisar jong ki sipai nanta sagawai pat ka ain ka ba ngidei ban dawa ba dei ban pendam no ka dei ka Unlawful Activity Prevention Act kani kabagi sarkar nakapor sa kapor ki set pendan kam baklai kani ka an ban kem ye kinu ki briu ki ba bu jingkeli ye ka sarkar lani ki ba bu jingkeli lani ki ba kentho ye ki policy tre kam jo ka sarkar but dangshan u father Stan Swami ula sha kem ba ula sha set along de kani ka an but ula doru ye ka jingim but ula klat no na kani ka Pyrtuh klempat yo kanu ke jing bisar ke bahok halor ke jing keno baule ye ki kam ki bolong bi ai nanta hala ke jong ke jelaru ngidon ye ka an yak jekor kata ka Meghalaya Preventive Detention Act but ye ka diru kala dei ke por ba ngidi ban dawa ba di ban pendam ban wengno na ki thup jong ki an hapok ke jela habang ye kren lani habangi dawa sapang kejing pendam ye gini ki an yak jakor kamdei pat yangi bangin penkesan lani begini sya ya ki kam pentrim jong ki leno kum ke imlang ga salang ka badai ban nyat sakman ngidei ban pendrem bat ngidei ban kentai si sendan ye ki no ki kam pentrim ki ba thombor ya ka hop long bri man bri la ka long la dale de ki sipai ki pulit lani lagalong balale daki sengleno dani daki riking atia kaba arpat bat kaba kongsan kaba ngidei ban ye kren bat ban ya tai jur hagri kasi kaba ngirakhi ya ka hop longbri manbri bagata kadei bangin ye kren sapang ki hop jong ki nongtre nongbela ki nongtre nongbela sni ki kentup ye ki batrei haki kam sarkar ka kentup ru ye ki batrei haki kam ki karkhana haki company ki batrei haki dukan ki babela misteri lani ki basnaying ki nong trei kenta ki nong trei ying bat ki batrei haki benta ki baper haki jingim ki jongki ki bomot ki babela sngi man laga sngi ban pendap ye ka jingim ban kersyani ka jingim bat ban penbiang ya ke jingdon kam jong ke ying sep but sakawai ru ngidei ban kynmoo ba kum ki nong tre nong belas ni
ngidon ye ka hok ban kamai je kapo bat ngidon ru ye ka hok bangin le kemen ngin le risa haga jingim ke jongi tinrei habang ye kren sapang katrikam katri jam lani ka yokam yo jam lani ka kamai je kapo kadan sa kawipat ke isu ka bakraw ka bakta ye kinong song snong hapo ngani ke jela bat kata ka dei ka isu jong ka jingkerdo kam ka unemployment lani ka jing bom yo kam khamtam jong gi khun samla hagini ki sngi but hagini ko por ngan pigi shapi ya gani ka graph kani ka graph ka balong kat kum ka sorjamin lani ka survey ka bale man la ka banai nadu ka snem araja khat phra hadu unai wing jong kani ka snem arajar arkway tilada pipet hagini ka graph uni ulan longbru ukdo na kabenta ka jingkerdo kam hapo ka jela Meghalaya kadba uni ulan rongkti ukdo na kabenta kari India borok kowe tigini ki dak dingkhen sekani ka phang kidei ka percentage lani ki dak dingkhen ki bokdo kadno ka jingkerdo kam ba jing bomyo kam hapo ka jela Meghalaya ba kari India borok kowe telada pipet banyak uniu lan rong blue ukiu uhiar balada pipet banyak susu haki benai leber benai yong jong ka snem arajar arpo uniu ulan ukiu suit sete sejrong bad ukiu palat 10% kabamut ka jingkerdo kam haga jela Meghalaya kalong hadu sipo na ka sispa hagi benai leber hadu ia yong haga snem arajar arpo nanta susu tetapi pet hagi benai ia yong hadu benai Julai naitung jong ka snem arajar arpuwe kadan biang ke jingkiu haga jingkedu kam haga jing bom yo kam haga jela Meghalaya kumba 100% hoi mentau snem hadu niu benai naiwi arajar arpuwe kahia kabumut kidak jingkhen ki hiar ban ngila banong ba ka jingkedu kam jong ki briu kana hiar Henry ke ka bangi puli nagani ka sorjamin ka bapau hagani ka kra ka bangi puli nagani ka sorbe ka longba ka jingkedu kam ba ka jingbom yo kam haga jela Meghalaya lani ka yo kam ka yo jam jong ki briu ka jela Meghalaya ka hiar ka kiyo bat ka khi phalo kabut kamnong ka batikna bat kamnong ka basket ngan chu ai nuksa desi ubriu lani ka briu lani ki samla wat kam ki yo kam menta ka sni kitrei si benai lai benai hadu andriu benai kila du no e ka kam bat ki song klam kam da ki photli ki benai kumta ka yo kam yo jam ha ka jela Meghalaya ka long ka bakhi phalo ka bom tikna bat ka bom sket bat kani ka sorjamin kamde ka bale sisen na ka sansnam ndrei man la ka banai bat man la ka banai ka pendi ya ka jingbom tikna ha ka yo kam yo jam to tang ban yo kam ru kam bat biang habangi yo kam ngidei ru ban yo ringkat bat ki hok ki jongi bat ki ki hok jong ki nong tre nong belasi kabaningkong kum ki nong tre nong belasi ni dan ye ka hok ban yo i ki syuti kum ka casual leave ka earn leave ka medical leave ki kentei ki bapun ki bakha bada ka por ba ki pun bat ki kha khun ki dei ban yo syuti la kumno amduna ya ka hinru bana bat ye ka ni la pun ksan ru da ka rai jong ka yeng bisar ka ba hedu agri India dang shet nalon nang ta ni deiru ban yo ya ka bai nong ka bai belas ni la ni ka tulop ka bala ban pen im habang ye kren sa phang ka bai nong ni kren ya ka ta ka living wage ka bamut bangila ban pen biang ye ki jingran kam ka jing im ka jongi ka ban la ka si kum ka bai school ka bai kot ka bai ka bai wayeng ka bai boarding electric ka bai kali badru ni de ban yo ru ban le kemen ha ka jing im ka jongi Henry
kaba solusi ka long ba haga jela mekalia wat kata ka minimum wage lani ka bainong sngi ka ba ki nong tre nong bala si ki yo aga si kat kum bala bodor ka sarkar kadang long ka ba tat pala lani ka ba podor pala but how benai Oktober jong kini ka senam arajar akwe ka sarkar jela kadang sula ban pinthmai lani kadang revise ya kata ka minimum wage but kat kum ka jing bodor jong ka sarkar ba kita ki nong tre nong bala ki bade ki unskilled ki yo laispa sanpu ar ha sisi nang ta kita ki semi skilled ki yo tang sauspa sautingka ha sisi nang ta ki skilled ki yo kumba sauspa sanpu ar tingka sisi ga bainong but ki highly skilled ki yo sauspa kandai pu kandai tingka sisi ga bainong balada ki shim tang ya ga bainong si jong ki ta ki highly skilled ka balong sauspa kandai tingka kataru ka nang long ka baduna pala namala da ki ken ha ka shibnai kinyo duna ya ga khatsan hajar te tang khatsan hajar ka tulop shibnai hakum gani ga jok hakum kini gi por ka nang long ka barit pala ha ba yinu jor bat ka jingkiu jong ki dor ki mur jong ki marba mardi hayo ke jing kiudor jong ka baikali bat ki we ki jing pulut ki jing pensep bat ki jing dawa jong ka jingim ha gini gisni ladang yo kam bat ngim yo ya kini ki hok ki jongi kum ki nong trei nong belas ni ngim dei su ki nong trei bat ki nong bela ngina dei ki mrao tiga ne ke jok neoliberal bat ki economic policy ki bathmai ki penkeladuk ya ki million ngut ki nong song snong jong ke ri India bat ke jela ke jongi bat ki penrus pa bat tang ya ki katu kat ningut ki he saipan bat ki nong khayi ki bahe baiseng kumta ngi ban bu jingkeli ka roi ka par ka ba kumno ngi kwa hagani ka por hatu ngi kwa ya ka roi ka par ka ba penkeladuk ya ki million ngut lani ka ba penrus pa tang ya ki sis pa ngut ki priyo ha ka imlang ka salang ha gini gisi ka don ka kharai ka ba he ka ba peniklat yo ba duk na uberus pa bat ka ni kan dei ka social problem ka jinge jong ka imlang ka salang ka ba sirkai ka ba nginang ma hakini ki snem bat ki por ki bandangwan nangta susu ka donru kata ka bangi ong ka jinge kata ki income disparity lani ha ka tre kam tre jam ha ka kamai ka kaji ka don ka jing penyeper hapdeng ki briu ki be tre ha ka jo ka jaka bat ki be tre ka jo ka kap ngan chu ai nuksa kum ni haga jaga tre kam ka bran si phongut ki nong tre in riumut na ki yo tulop san pho ja ka sip nai but saumut ki wei pat ki yo tang kumba arpho arpsana ja ka sip nai kini baru si phongut ki tre yi ga jo ka kam but ki pulut ye ga jo ka por ba ka bor ba ye ga sep ka jong ki ban tre ki ta ki kam but kani ka jingpen ye pher la ni ka ta ki income disparity ka longbru persya ya ki ai but dangshen ru ker ying seri jong ka India ka Supreme Court ka ong bangi day ban bat ye kata ka bagi ong ka equal pay for equal work ka bumut ki nong tre ki nong belas ni ki day ban yo ka ju ka jingsiu ka ju ka tulop habaki ye tre ye ka ju ka kam tukumta hagani ka sngi ka bangi rakhi ya kata ka hok longbru manbru setelah ka pertai kum ki nong tre ki nong belas ni bat ki nong song snong jong gani ka jela ba gani ka ri ni dei ban khiim sa sisen pat bat ngin kam kanti ya ki hok ten rai jongi